Ki jingeh kim lah ban khanglad ïa ka Ronda Rousey ba kan long kum ka khlur ïakhun wrestling bad kiwei de ki jingïalehkai. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kito kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki videos ha kane ka channel. Lada don na pdeng jong phi ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ai jingkyrshan da kaba ñion ïa uto u subscribe button. Ha kane ka video ngin ïa peit khyndiat shaphang ka jingim jong ka khlur ïakhun wrestling ba pawnam ha ka pyrthei, kata ka dei ka Ronda Rousey. Ka kyrteng ba pura jong ka ka dei ka Ronda Jean Rousey. La kha ïa ka ha ka 1 tarik jong u bnai February u snem 1987 ha Riverside, California jong ka ri America. Ha ka por kaba ka dang rit ka la hap ban duh noh ïa la u kpa namar ba u la khlad noh na ka pyrthei da kaba u pynïap ïa lade. Kumta ka la mad ïa ki jingeh kiba khraw ha ki katto katne tylli ki snem. Sa kawei ruh ba ka la mad ïa ka jingmynsaw ha ka por ba kha ïa ka, ha kaba wat ïa u shñiuh jong ka la hap ban khum ha ka ryndang jong ka. Ka kyrteng ka kmie jong ka pat ka dei ka Anna Maria DeMar, kaba long ruh ka kynthei ïalehkai judo kaba pawnam bad ha kajuh ka por ka long ruh ka kynthei kaba jop ha ki kam business. Bad ka Ronda Rousey ka don haduh lai ngut ki para kynthei. Hadien ba ka la duh noh ïa u kpa jong ka, ka Ronda Rousey ka la sdang ban training ha ka jingïalehkai judo ha ka por kaba ka dang don tang 11 snem ka rta ha ryngkat bad ka kmie jong ka. Dei ha ka rta kaba ka la dap tang 17 snem ka rta ka la long ka kynthei kaba dang rit tam na baroh kiba shah qualify ban ïakhun ha ka Athens Olympic ha u snem 2004. Hynrei ka la shah rem dang ha ka match kaba nyngkong. Hadien nangta ka la jop ïa ka bronze medal ha u snem 2008 ha ka Beijing Olympic bad ka la kylla long ruh ka kynthei kaba nyngkong eh na ka ri America kaba la ïoh ïa ka Olympic medal ha ka jingïalehkai judo. Kiwei pat de ki jingjop jong ka ha ka jingïalehkai judo ki dei kum ïa ka gold medal ha u snem 2007 ha ka World Judo Championship bad kumjuh ruh sa kawei ka gold medal ha ka Pan America Games ha kajuh hi ka snem, kata ka snem 2007. Nangta hadien kane ka la leit ban join noh sha ka MMA kaba ngi tip kum ka martial art ha u snem 2010 bad ka la kylla long ka kynthei kaba nyngkong eh kaban ïakhun ha ka jingïalehkai UFC ha u snem 2012. Ha kane ka jingïakhun jong ka ha ka UFC ka la kylla long ka champion jong ka ha ka bantamweight champion bad naduh ba ka ïakhun ïa kane ka khlem da shah rem haduh ban da kut jong u snem 2015. Nangta pat ka la sdang ban ïaid lynti sa ha ka WWE, ka World Wrestling Entertainment, bad ka la kylla long ka khlur ba pawnam jong ka. Ka la sdang ban ïakhun ha ka wrestling ka dei ha u snem 2018 ha kaba ka la pyndep lane ka la complete ïa ka WWE da kaba jop ïa ka multiple title jong ka bad kumjuh ruh ïa ka WWE Women Tag Team Championship. Kam kut tang hangne hynrei ka la rung pat sa ha ka kam ak film ha kaba ka la ak ïa ki bun tylli ki film kiba kynthup ïa ka The Expendables 3, ïa ka Furious 7, ka Entourage bad ïa ka Mile 22. Kumjuh ruh ka la rung ha ka TV show kum ha ka 911 bad ka la don bynta lang ban pynmih ïa ka kot kaba kyrteng ka Your Fight lane ka My Fight ha ryngkat bad ka para kynthei jong ka. Ka Ronda Rousey ka la ïathoh shongkurim bad u professional fighter ka kyrteng jong u u Tavoris Branch ha ka snem 2017. Ka la don arngut ki khun kynthei bad ha kajuh ka por ka la long ruh ka kmie nah jong ki arngut ki khun shynrang jong u Tavoris Branch uba long u lok jong ka ha kajuh ka por uba la long ruh u professional UFC fighter. Kane ka long ka khana lyngkot jong ka Ronda Rousey, ka khlur ïakhun wrestling, UFC bad judo. Khublei shibun eh ïa phi kiba peit ïa kane ka khana bad ïa kiba ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei ka video. Khublei shibun.